ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jing khlat no jong I khun lung badang shukha jong ka wei ka long keme ka balangat ha ka jing deheng kali da ki bun kenta ha ka sinong pampernai ha ka khat new tarik unai lor arhajar arfulai na ka jing penlong ya ka jing yakop khwai dok kha kala penlong ya ka new trap youth council north West Khasi Hills District, bat ya ka Rikasi Sepngi Federation, bakin penremjur ya ki pajba, bat ya ki rawan ki bumdan syu ka mensiem sngusen ay para brio. Kini ki arteli ki seng balang kila dawa ya ki try ki ba penyat ya ka jingya kop khwai dokha ba ki deiban siu ya ka bailut ksan, sya ka long yeng ka balamat ya ka jingja ba sngusi, bat kila penremjur ru ya ki Borsen Shire District, ba hakano korukom bat hakano ka kendon ki ajing bet ya ki nong penyatong khwai dokha, Hagaba wat ya kasurak National Highway 44E hagani kasngi layo I kumbaga day ka parking lot jongno re jongno. Shusho gini ki artli ki sengkila penrem jurru ya ka jingi dan mentalang jong upulet haga uniform haga por badon ka jingi khalai nosep bat kila dawaru na ki Borsen Shire District ban kangshwa ya ka jingi kop khwai dokha hapo ka district. Tang nakadaw ka ba kini ki breu ki kwa ya ka jing penso baha ya ka dok ka jongki. Handela penjenjar pat ya ki wei pat. Hadu lai saw san kenta tang nakada ban ap ya ki ban pelaj. Kamtam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne. Te ka de ka ka dak ba pen sngau le rai yang ka West Khasi Hills. Te kum si bentang kan mau ba ka long ba udisi udipti kum ka West Khasi Hills ula ai ka NOC. Haka jing shisha kum uhe jong ka district shwa ban ai ka NOC ula de ban le inspection shwa ka chaka ka long kum no. Kanang ba kanom don kanono jingjia. Te kane kala jingjia ka papan le ran te yangi ka West Khasi Hills. Te de kane ka papan long yangi ba ngi haban wan mare hang ne. Te ngi kum ka seng. Ngi dawa na udip ti commissioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam e kala ba haban sim action. Kanang ba kanom jia shu kum ne. Te da kalian ka jongi li on ba hapan du no kum ya kane jikam. Kane ka de ka penjak burom ya ka West Khasi Hills ka pen le ran yangi ru. Bat kam day tang hang ni ha pom pernai bakal jia. Wat hanong jeli ke bajia hak tu ka khasan tarik benai Agos bagi penlong ru nyilap long kumjuk kum ne hi. Bat ngiyo ru ka jing tip ke ba tikna ba ha ka long ba tang na ka dok ba le penlong kwai ngene su khndiet de ki ka long ba ki don ki long ying ki ba la khuri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem ki la ya dom ki la ya mai tang na ka daw ba kim yo bela yo sngishu la shulet bala baik ni marka bai khwai kalong lai hajar tam shisha sun khwai te ki balik khwai ro kim dei ki balik ta barus pa la ne ki balik badon di ba em re ki balik khwai kat ka ching yo I ga jonga kalong ba ki dei be ki skup silyang ki sam silyang be te lai hajar shisun khwai kam de kam ka bakai te ya ki long yeng ki baduk lai hajar ka de ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam ki long yeng dong sam ki prano te ngi ong ba yo dik dik ko ba ude ban khot hajar bat ude pendu swai ka ne kat bam batla man penbaik dak we kurukom minum syasu la udisi umlei ei naklan jinga sengi nyat dek we pat kelenti sakawe ke bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji hisha ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man penbaik ya ka parking ka de ban pej ya ka jingjia handrei ngi yo I penman ba ki de ki nong sam tiket bat ki no penya thong te kala pen le ran shisha ngi ba I kum ya kata bat ka weiru ba ngi kwa menta ka long ba kini kino pentong kwai ya kani bala jia mata ki hapan siu compensation lara kim siu nak leng ka jongi te in hadiat baik saki bor bahalo hadin ke jing yo jing tip nak kalian jongi kum kaseng ngilawan menta kasngi bat kai ke bana kalian jongi kum kaseng ngilap kolong ba ini lok mi I kai khulung jong I hasiteng lenti hang ti hasinong ti saw kadaw ke benengkong kalong ba ilami na la chnong jongka nang thi na chnong mothnyao da jing thmu ban wan khai li jong khulung jongka ban kiu chpo chlong har ko ba susi kalong ba anda kala poi ha po nong spung ha ko ba ka don ka jing pani thong khwai competition ha po pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkhat ka jing sakut kali ka ba penlong yang ini long kumi ba ka ha ban sya sitom habdeng ka jing su jing thar habdeng ka jing lang a jongka hanrei banyat om dan jaka ka jing blok kali menin ka khat ru tarik pok pang pernai kam dei
kabadang malumalah dari layu ilang ba ki social media ki baper hak bawat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka mi na ki thai nong stoin ban kiu shilong kala sakut hang tu tika ek ban kalian jingi kum ka seng ni sokhya bat ni pan pau ya ki jing sokhya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idau jong ka de ka tamasa competition khwai do hanrai hab ban du no ya imen sim ibu koridor i khon chinrang jong kani ka longkmi kabadan menta habdeng jing syak sumar hang ni po Holy Cross mairang tina kalian jungi kum kesen HVC ni skopan pedram jur ya kene ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanu kurukom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkhwai ki nong pania thong khwai haki benta ki bo pher bat haki district bo pher jong kari dum khasi ki jong ni hakanu kurukom hakanu kendon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong stan shillong la i kumba kadai ka parking lot jong no ka babu ka jing hadu kata ya ki pai ba khamtam kum ye ini long kumi blamat dala dehi ngila ya kendu mat bat habdeng ka jing ya keren ka jong ilong kumi ngidap da jing so si hadu kata ba ilaong baladak klam don kanu ka jing blok kali kumut ba lai kenta par kham phila poi shilong up down la poi re de namar ba ka jing sakut kali ka jing dang kali nakadaw jong ka jing perlong khwai do hapo pam pernai west kasel kubla penlong ye ngi jinja ku busnosi gani kadai ka khubor ka ba na kalian jungi kum ka seng ni pha shi ki bor district administration khamtam hang ni hapo eastern west ni i ki bun tadi ki jaka khwaido khamtam hang ni hapo jingking shwer bat haki bentai ki bo pher gani kadai ka khubor shi ki district administration ba na kalian jungi kum ka seng ni kentu ya ki bor jong district ba phimdai ban ai permission chu nang ni shakmat na kaptai ki nong khwaido lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakarukum ka badai lada kile kumne ka penthut ya ki pai ba no shnong bat khamtam la de jia ya ki bopang ki bostom te gani kadai ka khubor na kalian jungi kum kasen ban ngech kham ban kalian ki bor jo district kin sim khia ya ne kam bat khamtam ya ka yin ka sem bopli jo ini i longkmi i bla du no ya jong khun sen rang jo i hasurok te gani kadai ka masai bat khubor ba na kalian jong udisi jong ka west kasil unsa sim khia bat khot ya kini ki trai ki bopelong ki badan kiti ha kene ka kam ngalak banong ba kadai kam ke bakidon kti ha kajing peniap bro kamun sim bakordor hadu kata ngej ba kebor jong DC kebor jong district hibar koi kinle ya badun kam hakikat tu kan ni ki YouTube channel ba ki social media haki rensan social media haki WhatsApp ba paro ki bla ring video ngiu iba hadin belakut ke jing khwai competition ka don sa koi pat ka bet ka ba he hadu kata ba kata ki jinya thong bani thong kali hakabala yo i ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakner jong ka surok national highway tika ek ban kaliang jong ikum ka seng ni snoban peram jur kalong ba hang tu hak tu ke jinya khalai nosip hang tu ngi i don ki bru jong ka sarkar ki ba dei na po ka police department ngimtip ki bat ya ka kerdan ayu ki lak bandai ki langrut ni lak bandai ki officer level le i ba ki don on uniform ti on uniform pipat pi don mentah hak tu ke ban pensam slip pen puli kerteng slip hang tu hatu kani kamdai ke jing pelerani ya ka uniform jong police department ti i ha ke jing start jong ki bor jong ka district admission khamtam u seperti no police jong west hasil bat ki weipat ki district ba ki dei ban pengor bat pej bani bhai ki bakum kini on uniform fi haban poi hang tu jeka ban sam slip ban ngaj 1 2 3 kum ta ter le se kini kamdai ka kam ka ba thamulah dari kalong kum ke jing insult ya ka uniform ha ba ki don hapok ke duty ke jongki